belai api barak in sedang ya kajing pusan akan dikengi hak tin jong belai hak sedang pa berkun bermesih berkuit amen akan dikengi in pusan ke gospel ke Matius kalau kapan reu kat arpusan kit kat arpuar bat arpulai ki khamat kilong ke syarak ya kamet lada ki khamat jong pi kisngur kan syai kamet jong pi barok kawe hanrei lada ki khamat jong pi ki jengut kamet jong pi kan sadum kumta lada syem ba ka jing syai pi kalong ka jing dum kat no ka pasngo syirkai kata ka jing dum kamen kepara pusan ni kini ki ketin ki ba jisu la keren syapang ki khamat bat ka jing syai ba ka khamat ka ai ya kamet barok kawe khamat ki khamat kilong ki syarak ya kamet bun sin ngimju sumar ya ki khamat kumau jisu ong bun ki ba rung hangi lembai jeng ki khamat barar ki rung hapo jengi lemba ki khamat ki ba bah baru ki basniu terima kata jisu waringi banlong ki ba husiar ban sumar yala ki khamat jadi ban sumar ya ki khamat ki bangi penrung ha ka khamat lemba jeng ki khamat atau ide ki basungur ne ki ba jengut haba ong ki khamat ki dei ki ba wan ra jing syai ki khamat ki ba ai ru ya ki jing syai ya kamet ka ki jinglong jong ki khamat haba ka khamat ka klalong kum ka jing syai ki khamat ki dei ru ki dei ki atiar ki ba kedau yangi shano ngin pet ya ki ngin pet ladang ngilong ki ba pet ya ki ba wan ra ya ka jing i yau blei ban pet ya ki ba long haneng ban pet ya ka jing man pha man miat jong ki parabreu te ngin sa yo ya kata ka bainong jong ka jing kemen pat ka jing syai bom jukut ki ba long haneng kumno ngila ban pet ya kata dakaba u Paulus buat kamta mu Jisu wang dakaba ngi ya ki para breu ngila bahaya ki para breu ya ka jing ka jing Jisu uyanis apostol hakesti jong u banikong ka ba sau kalenong ngi kumno ba ngin jau blei de lengba jong ki khmat jong ngi la ban jau blei pada ban pensai spang kata ke jing ngi pet na ka siti ka banikong jong Petrus wong kumne kalau nong ka saud khot pra ngan chim tang ke penta namar ka jing ka tap klub ya belen ba ki pop mar hangne u apostol no ngalam pakli du banikong jong ka barang ke baju sulotung wong ai ba ka jing mar keliang kandon barabor namar ka jing ka tap klub ya belen ba ki pop tikum ta ladang ngilong ki ba kemut janai ka jing ka bom khap nap ka jing ka bom pensniu ya ki we ka bom julek meng ka bom julek sarong ka bangi syam ka jing batai jong kane ha ka siti jong u Paulus apostol sakinong Korin but ya kani kadi ka belong hak ngisyam kene ya ka jing batai jong Paulus pang ka jing ha kalno ko bakhat lai ti kumta ki khamat jongi ki de panjalam syata sapa ngi hakapakut ngi yo ya ka painong jong ka jing kemen jong ka jing syai bom cukut bat ba ngin kiar ban penrung hangi ya kita ki ba jengut ki ba jengut ki ba khanglat ingi ban ya kene ki jing syai ka ba phalang ka ba ne junom de kumta ni de ban husiar na kum kita
ya ke kum kita ki pangi te ban kiar ni siam ya kene ha ka siti jong Paulus syaki nong Kolose ke ba u ong kum ne ka lenong ka balai dekat ke pesan to penyap tu ya ke ba don happy ke badang ya dei bat ka kendau ka jing auria ka jing pom koi ka jing kwa brai ki jing treu pasneu bat ka to ka jing kangar ka balong ka jing mane blei thau padu Paulus ruong ba abang idon ya kum kine rupat uben rabu sa ka jing penyap breu bat ka jing bu a jing tanglang wong ki breu ki badon kum kine ki jing long kim yo i ya ka jing sai bom jukut kemut kim yo ya ka hima jong ka beneng di nomor kata to ngin husiar to ngin sumar ya ka jing sai kebangi penrung ha kamet jengi lengba jeng ki kemat pada kumta ngin sa long ki bak kemen kebangi la ban sensar ya la ka jong kamet ngin sa long ki bak kemen namar rada ngi wanra ya ka jing dum lengba jeng ki kemat ti kat no ka pasir kai kata ka jing dum namar bale ngi mio isu junom ya ka jing sai but day na kene ka daw jisu umaham yang ngi iwe pe iwe bangin da sumar ya ki kemat ba ngin penrung tang ya ki pasungur but kin long sisa ka jing sai ya ka met parok ka we dir mar kata husiar ya ki kemat sumar ya ki kemat tu utrai unyarap yangi ban yarap ban pusan bersutu susu ya kene ki jing kren jung jisu jing kai jung jisu yangi kanang ba ngindu bla ban yu i berbor tangi ke jing sai bat pa ke jing dum kan pet no jingai na ke jing im jungi da ka ba ni filter ya ke khamat jungi ban yu i ban pet tang ya ke ba ba bat basungur tu try unyarap yangi be we en yara yu try Jesu Christ jinam la jinam amen ha kristen pa bat kun sim ba kuit amen